Ka pdeng jong phi baroh uwei pa uwei baroh. Kata ka long kawei kaba donkam ïa phi, kaba donkam ïa kine ki sngi kiba ngi im, ki sngi kiba eh, ki sngi ki long kiba dap da ka jingïaleh, ki sngi kiba long kiba sniew, ki sngi ki long ba u Soitan u pynshoi ki briew ba kin shah ngop ha ka pop, kin shah ngop ha ka thok ka shukor, kin shah ngop ha kata kaba lamler, kin shah ngop ha ka bymhok. Te kynmaw ba ngin kyndiah noh na ka kynja basniew baroh. Bad kawei nga kwah ban ong ïa phi, kane ka jingim jong phi ka long kaba kordor. Bad kane ka jingim ba phi ring mynsiem, kaba phi tan mynsiem, ka dei kaba kordor, kaba U Blei ñiewkor, kaba U Blei kheiñkor ïa kane ka jingim ka jong phi. Te kynmaw ban sumar kane ka jingim la jong, im ka jingim babha, bad im ka jingim kaba ïeit ïa u Trai uba la pyrsad mynsiem ïa phi, im ka jingim kaba ïeit ïa u Trai ba saiñdur, ba thawdur ïa ka jingim jong phi. Ïeit ïa U Blei, ai lad ïa U Trai, un ïoh ban synshar ïa ka jingim jong phi, un don ha ka dohnud ka jong phi. Bret noh ïa ki blei thaw, bret noh ïa kiei kiei ki long ba phim tip phi mane blei thaw, bret noh ïa kine baroh, pdiang ïa u Jisu. Une u Jisu u long U Blei jong, U Blei ba ha bneng bad uba halor tam baroh, U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew, u dei u Jisu. Ym don blei shuh duwei pat nalor une keiñ. Ym don trai shuh duwei pat nalor une keiñ. Ym don syiem shuh duwei pat nalor une keiñ. Uta u long u Jisu ba U Blei jong nga, U Blei jong phi. Shim ïa u ïa phi, pdiang ha ka jingim jong phi, ïeit ïa u, kohnguh ïa u, pule ka ktien jong U Blei, pule ka ktien ka jong U Blei, puson ïa ka ktien ka jong U Trai, ïeit ïa ka ktien ka jong U Trai. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kaba ong kaba na kitab Jingpynpaw 22 dkhot kaba 12, ong U Trai ong, nga wan kloi ba ngan ym slem, ba phin khmih bha ïa ka por ka jingwan ka jong U Trai kaba la hajan, bad ka jingrong noh kaba la hajan. Ngim lah ban tip lano kan jia, tang ka la jia, la jan ka por. Ngi donkam kawei ban pynkhreh noh ïa la ka jong ka jingim ban ïashem bad u Jisu. Namar kane ka pyrthei kaba ngi im, ka pyrthei kaba shong basa, katno sngi ngin sah. Ka dei ka ri nongwei shane kaba ngi long, shane kaba ngi don. Hynrei ka don shawei pat ka ri, kata kaba ngin don shatei sha kaba U Trai la pynkhreh na bynta ka jong phi, U Trai la pynkhreh na bynta jong ngi, kata ka dei ka hima ka jong U Blei. U Trai la pynkhreh shait shait na ka bynta ka jong phi, na bynta ka jong ngi. Baroh ngin ïaleit noh shatei, ngin poi ka hima ka jong U Blei. Kynmaw, lada phi kohnguh Soitan phin leit sha dujok. Lada phi kohnguh ïa U Blei phin poi sha bneng. Ka dujok ka dei ka ding ka bym ju lip, ksaiñ bym ju ïap. Phi kwah ban ïap phin ym ïap, phi kwah ban im phin ym im, phi kwah ban lait phin ym lait. Ka jynjar bad ka jingkordit kaba junom la junom, te wat tang shi second ruh phin ym lait na kata ka jingpynshitom. Dei te ka daw ka long nangne nangno pa shuwa phin long kiba ïeit ïa U Blei bad kiban kohnguh pynsngewbha ïa U Blei, ready ban ïashem bad U Trai, ban ap da ka jingrong noh jong U Trai, ban long ban ap noh ka jingwan noh ka jong U Trai, lano ngin leit noh shatei ka ri ba la pynkhreh na bynta ka jong phi, na bynta ka jong ngi. Ngin ïa poi lang baroh shatei ka ri, ngin ïashem hangtei, ngin ïaleh kmen bad ki angel ka jong U Trai, ngin ïashad kmen bad ki angel ka jong U Trai. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor ba ïohsngew na ka por ka jingsyllok hapdeng jong phi. U Trai un kyrkhu ïa phi, U Trai un kyrkhu ïa ngi baroh lang. U Blei un pynim kane ka Assam bad kane ka jaitbynriew kaba ngi nang bun kiba nang thaw da ki blei thaw. Ai ba kin bret noh ïa ki blei thaw jong ki, kin bret noh kane ka jingngeit bieit jong ki. Kin bret noh ïa kane ka jingngeit bieit, kin bret noh ïa ki blei thaw ki jong ki. Ngi ngeit U Trai un pynshai ka jingmut jingpyrkhat jong ki, un plie noh ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Kin nang ban tip ïa U Blei ba im, kin nang ban tip ïa U Trai ba im, kin nang ban tip ïa U Trai jong ka bneng ka khyndew. Kin nang ban tip ïa U Trai jong kane ka jingim kaba thaw ïa ka jingim jong ki. Nga ngeit skhem ngin nang duwai, U Trai un pynim kine ki mynsiem ba kordor shane baroh. To U Blei un kyrkhu ïa kine baroh. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh na bynta ka burom jong u. Amen. Amen. Amen.